Daga jing temu ban ai ke jing ithuh bekerpang yaki riu yele persya yaki dokle ke Maitshaphrang kala Dawa na ke sarkar India buat kumjuru na ke sarkar Meghalaya bagi de ban ithuh kerpang no yak Henry tarik jau penai Nohprah kum ke lingku sngiyap jong ke Phan Nonglait ke bade ke dong yakun persya yak ke sarkar Pharang naru kisnam khat pras pa ar khandai hadu snam khat khandai spa lai pulai. Habai kran bekilat pathai kubor u convener jong ka Maitshaphrang uba Michael's im ulaong baka Phan Nonglait ka balai kun persya eka sarkar Pharang kala yo ban penyap hadu lai pu ar ngot kisipai Pharang bat kamya pher na ka Rani Lakshmi bai jong ka Jhansi kumta ka sarkar ka deban ai ka jing ithuh bakerpang da ka ba ai no da ka Phan Nonglait de ha ka Henry tarik ubnai Nohprah. Phan Nonglait is definitely among the unsung heroes who played a crucial role in India's freedom movement. As the first female fighter who assisted Kyrwoh Singh's aim and his warriors. She is considered the first woman freedom fighter who countered the British forces with tactical inputs and guerrilla tactics, according to Ratan Bhattacharjee. The war that Kyrwoh Singh's aim led against the British was more of a war of swords and arrows versus guns, he added. Phan Nonglait's role in the freedom struggle is no less than the Rani Lakshmi Bai of Jhansi. Lakshmi Bai of Jhansi. In the year 1957, Namut Kani kawan hadin jonga jing simbenta jonga Phan Nonglait. So apart from her active role in the Anglo-Khasi War, she was also instrumental in the killing of 32 British soldiers. Kat kumujing siam jong kakot balathot du Pak Daniel Stone Lindo. The Maitshaphrang urged both the government of India and Meghalaya to give due recognition and prominence to this unsung hero and observe the 6th of December as Phan Nonglait Day, highlighting her contribution and sacrifice, and also by instituting an award in her honor. Kumbakide, Kyrwoh Singh, Nongba, Patugan Sangma, ini semua what your contribution to Phan Nonglait do, they won't recognize her. The Maitshaphrang had staged a street play title ka drama jong Phan Nonglait kini hidur kiba tu Phan the street play bunyi penlekai. And the forwarding address was written by Dr. Maitshaphrang, then Vice Chancellor of the Northeastern University. Yakni ka drama ni la print ni ka booklet, but ya tu ka booklet nam the forwarding address la ai Dr. Maitshaphrang. In 1995. A book titled Phan Nonglait, a Lady Freedom Fighter of India, written by Supreme Court lawyer Daniel Stone Lindo. After an extensive research and forwarded by Salman Khurshid, was released on 29 April 2022. Gives an added importance and urgency for granting this recognition. Ki kam seluruh jangka Phan Nonglait yang mensiam yang kejaj benriu jungi. Kejaj benriu new trap ketika kejaj benriu keberit pat. Bat kebelah syakir kut de kejaj benriu hek pat sudah. Kumta ke donkam pelat yang kejingnya terilang kebajan apedeng ki kentai bagi senrang. Kamtam ha kebenta ban penteri kam ya ke Meghalaya Compulsory Registration of Marriage Act. But ban kershan ru ban pelong an no ya ka equitable distribution of self-acquired and ancestral property. Ikam seluruh jong Phan Nonglait ben i lentiru baka haka kim haka banse syaki jaka bagi senrang kim long su bantur degi kentai ki bala bandrung hadu ki kamratia jong dinong su. Nakaliang uba Edelbert Nongrum ubadeu MLA ka 17th North Shillong constituency ulai thu batang hadin bolio sngoy kani ka jing Dawa mar ulalait bani kendu yo menteri badai pet ikatanan arts and culture ban pen sngo halor kani bat nakaliang uba sanbor sulai ulakular ban simkhia ban ithuh no ya kani ka noyele lait loj ka we khun persya ekibor sarkar Pharang Masukaman
ba kum ka kanhun kiyo ya ka ban budin khamtam habade ban dawa nak sarkar makum no bade ban ithuh ya ka wena prengki riwele ko wena prengki kan thai mo ki long kami we ko na ki por ki British period haka je ki na ko banta ba British nam ta po jelam chonga mujik sen sha jong British jing sha nyon ben ke jing sha le ben ke jing sha thombor ke jing sha bat bor jong ki long kami mde ta po ka hima jongka nongklau hanre gede haka state di prokoi po ka rikasi jantia te de lor ta nongrim ko bangi ke de ka banta ka kamram ke deiti par ke jengker kli jongi kum ki long din mangin budien khamtam kachat budu ko ithuh ye ta ki riwele kita ki riwe khun kita ki bedon kita ka mansim bane khun na ka banta ban penne ya ta ka borom ban penne ru ya ta ka jinglong ko machat budu ni de ban ithuh karpang ban idawaru na kaleng ka sarkar bakan ithuh no mardor khamtam ha ban ithuh ya ni ka wena prengka Nonglait ka Phan Nonglait kum ko wei ka freedom fighter kum baki wei ru klayo ya ni ka jing ithuh ani ka status ko ba na kaleng jongar kum mari ngai keren badi ba sanbor honorable minister jongka arts and culture ngai keren badi na budin ba miru ila simkhya ba ngitskam makani ru kan donno prengka karwan no ta ka banta ban urlong ko wani ni ka singi ba ka wei na prengki long kme jonga jat bri bu jongi kan yo ya ni ka status kum ka freedom fighter ka bangi sothu ya kini ki riwele mo ki de ki long kme na ki riwele kum ki trot sing ki kyang nong ba perkui kwe ko mangle ithuh ki ni kwa ru ba ni ka singi ndo tari ko ba ni ka singi sispa nyu ko arsenam ko ba ni kelmau ya ka jing do no ka mansim jong ka riwele wei na prengki long kme ko ba ni de ban ithuh ba kum sarkar ka de ban aino ta ka jing ithuh ko ba karpang kana ba ni ka singi ka long jing sa jikan mau ni ka pateng bari ki pateng ki panangan Sikan bu kasih shooting balik ke kiri isi to kiri di dalam kaca mo ang bade kare halor ta kanong rebi ba sarkar ka de ban sothu ba kai ki jing dawa ka jungi kai ki jing budien jong aku memori ba khamtam ya ka Maitshaphrang movement po jaram jong bena ba Michael Sim ba Michael Sim kalong ba ni de ban pentikna ba sarkar ka de ban don ki jing ithuh hamtam ha bade ban ni ban ai ban announce nan dia ban declare yani ka singi kum ba singi cuti ban penken mau yangi ka pateng mata ba ni don ya kata ka deiti ha bangin borom bangin ithuh bangin budin pat ki kam ki mati na ka banta ban penim ban pende ban pensa ila ka jong chat ban em kani ga ya ka jing start ka government amar ka government ngitip ba mo ko mangi jo ba dau pai ba nam ta pai ba lembo pai ba ti kham tam ya ka deiti jong ka government ka long ba kan yo ya ka ban banta kan yo ban bolam ka banta jong ni si le da ka basua da basubu ta dormot le kongsan ka long ba de ban ithuh de ban ta special recognition na ka banta ka ni ka riwele mo ka ba yang marwai kum kolong kami ba ne khon kham tam e nam ta suppression nam ta injustice attitude jong ki British hati ki por ban pene ka daw ban pene ka ringyo kham tam ya kilong kami ka bangi kum cha penrio ni borom bat ni yo karpang ya ka nakaliang i minister juga arts culture ila budin nakaliang jungi bat ni layakut ru ba sai ka singa ne kendo badi tangit skam kan ya chaprang agaba kanong ru ka borom na ka benta ka jungi khamtam mo ko state mangi ko mo ja penrio bar khamtam ru an ka por ka ba nilayo ya ban rakhi dang kende por ya san pos na bacia danti tadi ka kamram ka bungi de mani thu ya kita kiri wele ki ba don benta ban prai do ya ri baca penrio jungi